Kum shibanta ban ai ka jinghi kai bat ban pins kung thoru ya ki khana school jong kathan Eastern West Khasi Hills District halor ka jingmantoy ka ba ki jat mau ki badan ha ka ni ka jilla ki ai bat ban hikai ru ya ka rukom man panokam ya ki ni ki mau na ka liang jong ka sarkar jilla limba katnat Directorate of Mineral Resources Shillong menta ka sngi ka khatsau tarik urisau kala pelong ya ka awareness program ka ba shisngi halor ka ni ka phang hapo Tirat Singh Memorial Hall pendem umyong mairang. Ya gani ka program ka basisngi lawan ban sakhilang daw additional DC jong ka Eastern West Khasi Hills uba inongbri kumukongsan haringkat ka jingdon lang UMDC jong ka mairang nongklau constituency uba bats Cameron tathiang kumusembut kongsan u joint director jong ka geology uba MS Lingdo kinong tray ka sarkar kinong hikai lembat ki khana school ki bawan na ki school bopher jong kani ka district itu bakasi jengi kadai kerku mo haga jingdon jongki mar ko kendo mo thangte halor mantan hapor wadang bidang ya pia pet itu ki specimens ki badan hangte ndai kidon adu ki fossils kidon ki jatma ki opea mo ki ba kamai mariang ka buri ako jongka mo di kasti jungi galong sisya kal kaburuspa mantan isa lingdo idang pun iya itu ki iyo mo lingba gitu ki balabang polish like kum ki polish granai ki ka ba buon nangi ni hapatiet na saba mo kasket jungi kam patap bagum gitu ki resources ki badan ka ba out of an unfinished product ban pengkala finished product siki mo ban akshu ya kata ka value jong gitu ki raw materials kum balong Tingis kutu ang niya po district jungiru kidon katu kat ni ki jat marko kendau mo ki mau ki ba la ang penengkam ngi kena school ngi puli ha school ngi tiap bakidon ki mau henry ngim tiap hangnu kidon hadu katnu kejing celiu jauh kejing don kita ki mau hapo nyamra mentan syaban sedang kejing cingelang ngidang yo kawai kejing keren kabalong jeliu bah bat kata kalong bah barok ngitip hagajing pulai jongi menswa ha school badan arteli ki resources bat kita kilong ngiong kita ki renewable resources ki balong kum ki ding ki wai pan ki balang ipom ki mi biang henry ki don pat ki wai ki resources ki bangi ong ya ki kum ki mau ki dawyong ngitip yakini kum kita ki non renewable resources basisian ba kilalut henry kadon pat kajingtip ka bakham jeliu syadin jong kata bahagawai kaliang ngila ban ong ba kini ki mau udaw yong bat kiwai kini ru kidai ki renewable resources hi tang ba ka simpor ba kin penlong biang hadin ke jinglut no jongki yau mau daw yong ka simpor da ki millions nem ban penlong da ka jingput kisla kumbangi puli menswa school bat kumta ter namar kata ngiong bakidai ki non renewable resources namar balai baka simpors daki millions nem katlo pau pateng benriu bangin yo pan yo doyong hadin bauladut henry kadang ngila ban am bat ngidang im hadu kata kepor ngila ban ong bakine ki non renewable resources ki bangi jukot boros kata kineru kidai ki renewable resources tangba ki don kam ya ka jing up ka snem ka berong bah